Kapor kala biang ini bagian jawaban sedang ini kejing sakri kaju play hakanika janit ni angu yo play keblaya lamingi kum kasinat la bat pendep ni program naduk mendin miet bat hadu ni klimat kabamenta ni kapor kum ki kun ke Jong play barok kit khat kidelikin di parab ngai bi bagi dalang ni kapor jeng sekri yo boleh ni kiyeng bak kentang apa diang semhai pi barok ni kapor ke bak kodor bagi yo ban IT sipor iki mesim ke jengi ha jeng sekri yo try ba play kom tu ngi yo sneu ye ka jirwa di Bible neki kun samla jog balang pung senyang blai nang ker khul ran kat pi kun samla ke be bagi jeng lam jog ni ka jirwai Ribaibal Kaba egi mesim jengi saya katakan jaka kentang jong kejing tiang bak kejing bang kejongka ngin sia kilang sia obin kapor ngia pendem ha kejing dwai kukpa jongi ubah neng try kimet badukli jog balang try kum kasnat ni pen kongu yadi kakum kaktin ke im ga jomi ban yai lech sak berthai yalap yaka gospel bat pen thamai yaki mesim ka jongi deka bor ka jom mesim jemi ablei trangi dwai balorin kat merejing sekri ka bang yoban pendep ne ka miet ko pabok kodor ngi dwai ablei ai ba mesim ba khoj ka bor ka jomi un yai lai lot hap deng jongi ko pabi un kta yaki met mesim ka jongi bangin yo ko try ban mat ya ka jikar khu ban mat ya ka jibat ngai bor ka mi ko jis bok kodor oh ya ka jing sakri ka bamenta bala shai kesngi bangai pharu nang ni ta ka jing syarat bakastan bor ka jami tangi bu ti go pan ka por jing sakri hagli hok ti bran bor ka jami ngeu ya ka jing dua jing ko pa ni pan ha ka teng no jis na pen em amen ngene sekri lang yaw ben ka por jirwai ke ba shispa khatsan mar jirwai ba shispa khatsan ba din jirwai ngan karpat i rebren baralang lingdo insialam hagajing pule badwai
Shwa bonai shebneng Jisu lakular bawon pa hangi yaman sim hakabalang ban yai tre yaksin ran kalabiang kajing ai umen sim ni rang tu barok kit kon kajing ruai ba shispa khatsan Shua baun le shabone Jisu lakular baun ha ngilu mensin hakaba langban yai trei Senran kalabiang kajing ai umensin yaki senran kalabiang kajing ai umensin la jingkula ula pende endasha muneng ukil te umensin ula hiya la pende ihaja Jong dan biang yangi nenta tinggi la banduan unwan umen sinhi Jisu yang ikan mau tenosi untuk mensin atrai Jisu yang ikan mau tenosi Amen sin baku jingkula wan gaji ai Jong mewa isnai bon jukela da kabo
Shua dengan dua dengan puli nega jing tho bakoi nak kilai teli ke benta nak kisti ke Jong Paul sya kinorum kalenong kaba khadar ke dukot kaba ar ta nak kisti Paul sya Titus kalenong kaba lai ke dukot kaba san but nak kisti ke bandukong ke Yohanes kalenong kaba san ke dukot kaba Khadwei ki kentin kong kumni bat tuat penseri merengkat yelade bat kene ke perthai rai tu pen keladur no ken yelade ken da gejing penthmai gejing mut jong phi nang ba pin yo tiap ke ba kumno ke long kamon ke jong blai ke ba bat ko pens ko bha bat ke bajanai de ula penim yangi na gejing le ka hok ke bangi hingi le hendrai kat bakum gejing snai jong da gejing sait gejing kha arsin bat gejing penthmai mensim bakoi yau balathe no kerhai hangi da Jesus Christ unong pendim jongi te geni kalong kata gejing phla bo blai ulai hangi ya gejing bom jukut bat kani ke jingim kalong hau khun jong utaw budon khun udon kata gejing te ubum don khun ublai umdan kata gejing ublai kurku ngin pendam gejing dawai kokpa jungi bahab neng long beku kerteng ke jong mai bad mai kwaru yengi bangan long kumta an khu hagadon nut ke jing mut ki perkhat ke jing dan rei mayu pat yengi bunsin kejing kwa spa kejing kwa buram kejing kepen batla no yengi kat bangim la shu ban ye kejing kordor jo kejing bom jukut marta ha kene ko pon ngayeng hang ni ban khot kerpa ya me isnei yengi we baro ke bedon ha kene ko por bat wai bangni ko por melejit na mata ban penim yengi baro ke bedon ha kene ko por bat balaru ban yo sngeu lomba kan dik tenong jus awa penon kam yo syekri jong mai walau don hap deng ki jing plot ki bubun troi ai bo mensim jong mai dia trelang badu ba ki kubor ke beng yo lomba syekri jong mai kalong ban ai mensim yengi penginim ke jing em ke bokoi bat ke jing em wanra burom ya ke balang bat ya kerteng ke em ke jong mai mangi IT hami yo syekri jong me badi ke bentak batak sa jong di jing syekri jong o Yesus ni doai amen tahun ni kapon capoy sewe ke bentak jong jing syekri ke jong lei dalam baki sur jing doai ke bang sio sngeun ki khun sama ke be ke jong ni te hani kapor haswa ke bang sio sngeun ki koya bat hak juga po pengyok ban lum ye ke jing aingu bat hak ka ba kat bang dan lum ye ke jing aingu nyok sngew ye nik atli ki koya ka balang mau blei bat balang mau maram da din ma depan lum ye jing aingu kerpa di reblen tilbu jun thaba balong we ni ki ex secretary jo kesnat jungi sadwai pen kentang siang ki samla kin prinkre panawan panu hagni jeka kin ai jirwa joki ngirwa jirwa ba shispa prapway kadon kawa badap dasnam balami nakal beri kin nong pop bat kitam haka kin khut kin li ngirwa tu bro adi khot jirwa ba shispa prapway Kadon kawa badam dasna blami nakawari kinong poki bato yeta
Uno
Hari Kristen dan jalan Iklet ya utrai mengkasih
Ini dua. Nyai ngu yeme abulai ukpa jongi bahabeneng. Ubala isnei ban beli yakalan yang ika Kjp Synod Sepngi yang baka Pastoral Ministry Department haka bangiyok ban penlong yakani ke Jingiaseng Ribaibal Kaba Khadwei hakani ka BALANG MAWSHUT. Nyis ngawu ya ke Jingialam ke Jong me nado bas dang ya ke Jingiaseng menen kemien menne ke sengi baru kawai kat hadu ke nika poh ke pementai halor ke jing tau ke bakum ke sinat ngidon bagi kon jong ke BALANG kin mat sa chisin pan ya ke jing pentamai bor umen sim bakon ha ke jinggem ke pasimet ke jongi ban ya ngu ye me ublay namar kan ke jing sakri ke pangila yo han ya don ha ke ni ke po ban ai sa ka kam ke jong me ban yi duai ba man kur khu ba ke ni ke jing ai ke bang ya no senyang ken lo ke jing man bha ha ka ba pen roi ya ka kam ke jong me yi duai ba man kan mau ye ke ni ke po jong ke jing sakri kabas tangkat tu kini kepuan ngin yo sngau ya ke subjek balapan ben kabor jing pen keladur temai umen sim bakoi bagi kiai baro ki balapan kre ke program bangi kemi upkermen bau syakri jong me
balapan ben men pendon kam bagi jing pen kre jong usyakri baro kin long ke jing shai ke jing ai men siem nakabanta jong I baro lang ki baywan ki dukhot ki delegates bagi kon jong ka balang hapo jong ke nik presbytery ban dian bangilami nak yeng ka bakentang ke jong me in syam bangi yo ya ki ki babha ha ka jing em ko jong I ka ban long ka bor ka jing syakri ka badai men siem ko jong I isnei try babha man kurku ya ki por ki basa baro jong ke jing syakri ka bangi dan ban ikmi ap kermen baka kubor ka jong me kan ra ya ki men siem ka jong I sa ka jing tau ka bathamai jong ka jing ya lenti ka jong I Sngau ya ka bongo ha ka kerdeng ka jong try Jesu ni ai ngu ban ye dam ban khor ka pan mentabat halagar taru amen ni ai kuble shibun yepi bro ar ke jing sang samla lo de ki jirwai la penseu pedeng jongi ke sur basnu tian ki kenten ba kya tho bat tor kit jimut shibun la no kar khu yepi ki khun samla ki be pinang la man yeng ka por ka por ban pla ban lap ye ka kateng ke jong Jesus Christ about trai jongi then ka por ngin poi shika binta kabagin sayo sngew ya kajing yes lock lord ka subject kabagin na penbek hagani ka meet isok men shibon bari I deng jongi ya ireben pibatown ban I ya ni ka jing slok lord ni ka subject ya ka ba kum kasnat lema ka pastoral ministry department la penbek hagani ka meet store ni dap da kajing sokmen shibun bat ni so buram shibun ya kajing long kloi ba kajing pen kongu ka jong phi ban pendep ini ka bentar la bin set phi ban ai ya kajing kren lord ka subject I pastor pipatau de pastor na kamolai presbytery ublei lojibran kami na ka por sikapor ha kajing sekri ba per ba kajing sengalap ba per ngai pastor oblei lorangkat pat phi ni ka por baka kubo ba pin ai ka jing kedah log ni ka subject long sisa ka jing thought mai pat pin kladur yengi kun ka jang play ka subject ka bing sio sneu ye bi ben pi patau in ta kren ka long ka bor jing kladur tmai men sim ba khoi de shwa bagin poi she ni benta jong jing kreh lo ni ka subject nyer wai ka jing wai ba sispa lai phu nyau sispa lai phu nyau pa atrai yele jing sawa minta ka bor ba crown man yele eketien jomi sha ba obri umla kan pau ya kleng ding ding thang ka boman ba jingmeng ni roam du bro atli ke khat jirwai ba sispa lai phu nyau pa atrai yala jing sawa minta daka bor bakrau banyale ya kaptin jong me shabu bru la kan pau ya keleng ding boneng thang ka boman ba jing meng thang ka boman ba jing meng các tin trong mi ca la bia
yalam shakut kaklau long kaji shai long ulu ban itu bami dapau tin bane long hami hakani angin le hakani angin le. Nhai ngộ yêu play bầu đằng ai cái này cái lát bằng ban money ban shakri lại lùi. Ika cái tên cái bạc rau cái badan bor cái jong trai balong nong penim jeng Jesus Christ. Bat kum cái Kjp Synod Sepngi lamba cái này cái Jingiaseng Ribaibal ngilak ban Shem lang. Ha cái này cái BALANG PRESBYTERIAN MAWSHUT. Ublay unker ku ya ki benta baro ki benglayok ban pendap naduk benden ke jan miet. Menega sngi baro shisngi. Bat keju kejengker ku kejong blayru kinol berangkat bat ngi hagasngi ke balashai. Reverend LD Nongsit ibalong moderator lek jong ka Synod ke jongi. Bat kumju uru I moderator senior executive secretary ki pastor ki balong ki men ki pa bat ki para ki jonga ki teman mesan Jong ke BALANG ki dekhot joko komiti BALANG. Yapi ki dekhot bat ki delegates na ki presbytery baro apo jong ki Kjp Synod Sepngi ki long pa ki long keme ye ki khon samlai ki hep ki berit ru kumjo ngashimi kan galat ban ai khuble yapi baro aga kerteng ga bathiang ga badan bor ki jong trai u balong nong panim jong i Jesus Christ ngashim ru ye kan galat ban ai khuble Ribaibal kan Jingiaseng Ribaibal Kaba Khadwei jong ka Kjp Synod Sepngi ki jong i kabangya long hakan ka BALANG PRESBYTERIAN MAWSHUT haka kerteng ka bagi khosi baro kindem krup ka kerteng ka bot lead inflation na kata kalong ka kerteng jong nong sius pa jong Jesus Christ pastor ba peniat ini ka Jingiaseng ku prishibon ki kintin pin itu ki jong pina ka banta jong na play unker ku yangi lang baro nado bangayo I ka program bangadon benta ka jan miet Panairu ia kejengkren lembaga negara subjek akan negara janmiat ngeladem banduai bat ban pai kerpang shublei ke ega boblei udon ningkong ban keren hanga lembaga negara subjek bat kumbaula keren hanga hapadeng kijing penkre akan negara benai ke belalit no bat ngangit kan long kejengker kuru yangi ha ke negara janmiat ka subjek kumtung kumalapan sngau naru kabesdang ka subjek ka baong ka bor jingpen keladur tmai umen sembekoi ya kabala pensyong long rim na kasiti ke jong pol shakinong rum kalenong ka bakhat ar nagadkhot ka ba ar sa sisin tungin ya ngap igani ka kitien ke jong play kasiti ke jong pol shakinong rum kalenong ka bakhat ar badgadkhot ka ba ar ki kitien ke ba ongkum ne bat to wat pen yasriem ringkat yalade bat kanika perthei Henry itu pen keladur no ia ladi kan daga jing pen temai ia ka jingmot jong pi kenang ba pinyo tip ka ba kumno kalong ka mon ka jong ublei ka ba bha bat ka ba pins ko bha bat ka ba janai de bat lamba kani ka khot na ka kitien ka jong ublei la sot ikani ka subject ka bor ka jing pen keladur temai umen simako tungin le chublei ka jing duai tungin duai Kukpa jing bahabneng yuan hajan jomeu bleyu balathau ngi kadur hake jingaseriam kabakumma mehi Andrego try namar ki pop ki jing bam hok ki jing bamman ki jing bunsien ngela sakma no name ngela duk no e kabrom ka basisin ka sngi melapen kup hangi bangilong ki khun ki jongme riau blei ngi aingo pat nama ka jing yap jong khun ba ye jomeu Jesus Christ salo ka ding pna
balapan kesan pat ingi bangilak ban khot melong blei jongi bat mangi kilong ki priu ke jome lemba ke jing sius pa ke jing map ke jome ki pop ke jongi try ke ni ke jan miet abang ya lumlang ha ke ni ke jaka ke bagentang ke yeng jong ke jing duai ni duai ke jing pen kentang ke jome ha ke ni ke por ko try shwai ke bagin siyo sngowi ka kubor ke ktien ke jome ya rab ka nong ke kendo ke sei so ke balak ban sei so o balai posha o ban ru posha bad uba shis pa sha usyakri jome uba mela ibet ban penyang na ke jaga ke bakentang go try to pen kentang ya ka shintur pen kentang yo thlie jo pen kentang ru ya ka wei pa ka wei ka kentien ka ban sami na ka shintur ka jong u ko pa kan long da ka jingtip ka joma hi tu pediang ye kini kijing duai to map ye ki pop ye keringkang ki jongi nyapan ye ngu ye dembat ye duai ru haka kerteng ke jong try u balong nong pen im jongi o Jesus Christ amen kani ka bentan ka kitien ke jong play ke shiti ke jong pol sha kinong room kala nong ka khat ar na ka khot ka ar ka jing kentu ka bau apostol Paul u kentu ya kita ke balangai kibala kam yala de bakilong kinong bot ke jong Jesus Christ kibala kam yala de baki itu ya Jesus kibala persyang ruban im katkum ki jing hikai kiba kordor ki jong utrai jong i u Jesus Christ bat kata ga bang isham hagani ka tin ke jong blai bat ka ego Paul kentu pat shu iki bat kata ke jing kentu kalong wat pen yasriem yala de bat kani ka perthai wat pen yasriem yala de bat ki ege badon hagani ka jing hagani ka perthai hendrai to pen kalador lo yala de pen im thamai yala de penlong yala de ki ba thamai bangila penlong ki sakhi ki ba janai ki ba shisha ki jong trai jongi u Jesus Christ kata kalong ka kentien ka ba Paul u ai man sim ya ki bangek harum ki ki kentien ru ki ba penyo man sim yang ha bat yang iru hakani ka por ka perthai ka don kuma R.1 billion le R.2 billion ka mag statistic ka balong life away percent na ka jingdon jong ki breu ka perthai ki Kristan barhabang yo ong kumta yo ki don na pring jongki hakata ka jinglong Kristan ni kam yo ladi bangi long ki Kristan reo don na pring jongki ki balong ki nominal Christian ki Kristan bala shuhiar pateng ki ki pa jongi ki long ki Kristan mangirung isyolong Kristan klam das ngoto ya ka nongrem klam das ngoto ya ka dor jong ka jinglong nong buat ka bashisha yo don na pring jongi de ka brom ki balong ki festival Christian ka bangi la banong ki Kristan tang ha ki sngi kerpang ki Kriswan tang ha ki sngi ki ba kerpang jong ka balang ni shlei bat ni dap ya ka tarung import ngoto reka Bible ka khot yang bat yang i kekin ke jong blai ka khot yang i bangin long kinong but ki ba shisha ki jong Jesus Christ nin long kinong but ki ba janai ki jong Jesus ki Kristan ki ba shisha ki quality ban long kinong but ki jong Jesus ki qualities ki jinglong ki ba kerpang bangin long kinong but ki jong Jesus ka kitien ke jong blai kapan ken mau yang abat yang i ki don santeli ki ka baning kong kalong bangin long kinong but ki ba shisha jong Jesus Christ kalong pediang ya ka jingkhot ka jong Jesus ki kentien ki balingkot ki bawang follow me bot yang bat kata bila ban syam haga gospel ka bakat ko Matias kala nong ka bakhan riu ka khot ka bar fusau ka ba Bible ka ong la no umwan banwan na din jonga ai bon len yala di un ba ya ka ding pna bat un bot yang utaw long mau jam ubaning kong ban pentik na bangi pediang ya ka jingkot ban pentik na bangin pediang balakot yang i bangin long ki khon ki jong play ka baar ka long pentik na yala di bangin ayo ya ka jing penem ka shiti ki jong Paul shekenang Ephesus kala no ka baar ka khot ka baning kong bat ya pi ula penem habe pla jialong ki ba pop na lap ki la jalong ki ba yap namar ka jing ringkang bat ki pop bat ka balai ka bangya kran ka long ka de yang i bangin im kat kum ka jingi kai jong ni ka ktien ka jong blahim kadai yang i bangin im kat kum ka jingi kai jong try jong Jesus Christ bat ka basau ka bangin pendon kam kalong bangin kan mau yala de ban long ginong buat ki besisha ka don kam yang i bangin pendapat yau mensi makoi kinong ki bala pendap daw mensi makoi ki tin ka jong blai kapan kan mau ni haka kitab ki kam ki apostol ka long ba ar kat khot ka basau ko ong i ki kentien bala pendap iki baro daw mensim bakut bat kiles dang ban kren hakiwe ki thlit kat kum mensim uai bor yaki ban kren bat ka bakhat do
kalom day tang bala pendap yaki ban pentikna bala pendap do mensi bakut ka bakhat do kalong ban long ki Kristan ka shisha ngan haban saki yau Jesus Christ ketien ka jong play ka bala pen kan mau yangi Haga gospel ka bakat kum Marcos ka lanong ka bakat riu ka bakat san ka bau Jisu ang ledsya ka pertay yalap ya gospel haki ben riu baro ang ka ketien ka jong play kita kilong ki mau jam ki jong abat ki jong bangin ithu yaladi ngilong shishamu ki Kristan ka subject ka ni ka janmiet ka kren syapang kabor ka jingpen kala dorumen simakuh abang ya kren syapang kabor ka Bible ki syam ki babun ki benta pin syam ka bor bat mun simakut ki yat lang bat pita pila ban syam ngin bu namar ka yat ka por ngin bu tang ki kat tuan ki khot na ka tin ka jong play ka ban kong kalong ka bor bat mun simakut kalong ban be no Yau Satan nak jing ke jong kibriu pila ban syam nak kitab ki kam ki apostol kala nong ka sipo ka khot ka balai pupra bat kum juru ka bor bangilak ban yalap yau Jesus Christ kata pila ban syam nak siti ka ban kong ka jong upol syakinong koren kala nong ka baar ka khot ka ba saw bat ka balai ka long ban yo e ka bor bangilak ban pla yau Jesus Christ kata pila ban syam ke kitab ki apostol kala nong ban kong ka khot ka ba pra habang ya kren syapang ka bor kaya trelang bat umen simbakoi ngin boy siya kani ka subject ka ong kabor ka jingpen kelador thumai o mensim bakoi ka wei na preng ki jingpen kala ka blei kwa ban kala ka jingim ka jungi kalong ha ka jingi dei ka jungi baru blei u blei na do thau yo adam bat ka im Ubu agak per eden nak benta jongki kawai ka blay u angnot kalong ka relationship ka jongki bat u blay ka relationship happening jongki ka relationship ka jong u adam bat ka im bat kam juru ka relationship happening jong u kibriu bat lau jong u blay hagaktin pareng yong ka horizontal relationship ka jingedei ka jonga para briu halayeng halaksam yaki khon kikti ki men ki para ka jingedei para bangai ka di horizontal relationship bat ka basa kalong ka vertical relationship ka jingedei ka marmet ka jonga bat u blay nadu ka basdang utau yang abat yangi bat ka bodak nuat kalong bakane ka jingedei jongi kalong ka baskem kani ka jingedei jongi batu kalong ka bane kani ka jingedei para briu kalong ka baskem kani ka jingedei para briu kalong ka bane bat ka blei ukwa hakane ka jingedei jongi hakane ka relationship bangin enjoy ka ngin snow ka ben haka ngin snow rem haka ngin snow ya ka jingejan hapeng jongki rekata kam shimlong kumo blei plan ka Bible ka yathu yagi kalong bahadin bau briu bat ka briu kilale pop kilale ya ka hui ka pop ka bakrau tambat kata kalong ka pop jong ka jing bam ko ngu ya ka ei ka blay wang wat kata wat bam bat kata ka jing le persya ka jongki ladkhat no ya ka jing dei jongki ladkhat no ya ka relationship ka jongki briu bat ublay on ka Bible bat hadin bakila sautu baladkhat no ya ka jing dei jongki bat ublay ka basa kalong yo briu bat ka briu kila buri yala de kila petri na ublay kidkhat ya ka jing dei amtang ba kidkhat ya ka jing dei ki persyang saban petri na ka khmat ka jong ublay bat kumjur ka kitab Genesis kalano ka balay ka kot ka arti utray ulaong Adam hangno medon ki para bangit ya kini ka janmit na ka benta jonga bat jongi Nada don na preng jongi ki bala penskem ya ka jinga dei jongi bat ublay ha ki por ki bala let no nada don na preng jongi ki baskem ki long yeng long sem ha ki por ki bala let no na ka no ka nu ka jingja ngila sakma na ka yeng ka jong ublay ngila sakma na ka jinga dei jongi bat ublay ngila khat no ya ka jinga dei jongi bat ublay ha ka ni ka janmit ka ni ka subject ka khot yanga bat yangi ban pentmai pat ya ka jinga dei jongi bat ublay ban pentmai pat ya ka jinga dei jongi bat kabalang ban pentemai pat ya ka jingi dei jongi bat laki jong ki para breu la don na preng jongi hagi snam ki bela leit no ngilong ki nong yalam jong jingiaseng samla ngilong ki nong yalam jong jingiaseng khna ngilong ki nong yalam jong jingiaseng gantai ngilong ki nong ruai koyar ngilong ki nong yalam ni ka koyar nrei menta kem dan shu ka perthei kala yo yakim bat kila sakma na ka yeng ka jong play
Laringi pai ke senam arajan riu, arajar nyo, ke history juga balang, yang i ke bala palat kat prasnam, nyo i, yang ke tu ke jingjia, mariatit ke baji ke beningkong, ki khon jong ke balang, ki lashlay, hakin ke jaga ke bakentang, bat mariatit ke baji ke bahar, lashlay ke yang mani, kat hadu bamdan jakashu, ban syong habar, haki baranda, syaplau juga yang ke jong belai, ki brew ki iet, ban syakriyo belai, ki brew ki skaujan, ban ubelai, haka jingim ke jongki rekat banang yaki por nang suai nang tulot nang paidien nak kecing yade ke jongi baru play kecing ke jong play ke yatu ingi ke kitab jong Nehemia ke lenong bapra ke de gawai ne ke Ribaibal Kaba Khadwei ke bangila mansyam hage kecing ke jong play bat kata ke long bagi kon Israel kila khat no ke jing yade jongki bat ublay kila don syakari nong way hang tala ring merau yaki bat hage jing ring merau kikin mau it ya kat temple at Jerusalem kikin mau it kat bagi dang don halaka jong kari bagi yo ban ruai ban yaro yo ublay rei menta kim yo shu haba kilawan pai but shalaka jong kari kawai ka bakile kalong ki kwa ban tau thumai ya ka jing dai pat ka jong ki bat ublay ka Bible ka yathu yangi ba kila poi kila ong yo Ezra kila ong yo Nehemia pen sngow ha breng jongi ya ka ktin ka jong me ai bangin sngow ya ka ktin jong me ngit ngan ya ka ktin jong me bat ka Bible ka yathu ba ka ta ka jingiaseng ka balong shipo wasngi nilaban ong ha ka ktin ki kinta kalong palat nreu kanta ki penlong ya ka ta ka jingiaseng ndon jing tngan ndon jing sliang ndon jing kwa ban mi no ndon jing kwa ban pai no ka don ka jing sngan kiyam bat kim kwa ban mi no na ka ta ka jingiaseng na ka ta ka jingiaslok ka jongki ka don ka jing tngan kat hadu bau Isra Nehemia bat kiling do ki ong kelit no kat tu kalabiang tu pam tu lek men nabakan ka sngi kalong kasngi ka bakentang nakabanta jongpi ngaken mau ya ketiki por ke belet no ngiken mau ya kesnam kat nyo kat pratli kesnam belet no manuba makwa ban mi nakade ka yeng ka bakentang ka jongblai ngi shong hane baroshimir kasngan ka mansim ngi shong shiteng mir ngi shong baroshisngi ndon ka jingling ndon ka jing pisa rementa kashikanta shiteng ka de ka balapon pat ka blastang pan petai hangno kajing syakri belai kajongi hangno kajing dei jingi bat ublai habanga kran kumta sngobhaban map ngam shimut ya kabanga ngan kedokti ya no reka badon kam haga jingim jongi kalong lada manga bat mangi kumki kristan haga jingyat nanti kajongi ngim don kajing dei kabashisha bat ublai haga de jan miet ukhot yangi marwe banwe bamangi ngin wat ikakmat jongo lada don na preng jongi ke jan met ki bala long kum adam ki bala jengai na ka yeng ka jong blai ki bala jengai na ka khmat jong blai pitrai blai tip hanu adam bat ka im ki don pitrai blai tip hang no bakiri ki buri iladi mo blai tip re tanggawai ka blai kwa ha ka jing im jong ki kalong bakin wan kum bakilong ban teng pat ya ka jing dei jong ki bat blai lada don ki khon jong ka balang lada don ki khon jong ka balang hang ni ki khon ha ka sinat jongi ki bala jengai na ka yeng ka jong blai ki bala jengai na ka jing slok ki met balang kalalong ki nong way haga jing im jong pi ki jingiaseng duai ni sajai kalalong nong way haga jing im jong pi ki jingiaseng yeng kalalong nong way haga yeng ki sam ka jong pi ublay haga ka jan met kumbawat yaw adam ha medon wat ya biru bat ukwa banyo sa sisin pat ya ka jing dei ka tamai ukwaban build session ye ka relationship ukwaban build biang ye ka jingdei jongi kumbakala long hakipor ke belalait no nakabanta ka buram ka jong ka banta ka baar haba ka Bible ka ong yengi bangingen tau thmai ka long ba manga bat mangi ngin long kumujisu nyango yo blay ubangi yalap ublay ubangi yakran kan ka janmet ublay upamangi mane hadu kanika klip mat kamamenta uyat nadu Bethlehem Judea hadu ulum Galgata uyat haulan ubalong perfect uyat haulan ubalong janai uyat haulan ubamdan ka jing bakla badaka ktinong way ngina ban pendon kam he is perfect ulang ubajanai bat habau khot yaki khat arungot kisanran ke jongu kajing angnot ka jongu kalong bamakiru kilong komau bamakiru kinyoban bot yaki denjat ke jongu bamakiru kin sakhi komau kibala pen khot kerpang
thai kibala pen kentang yala de ban kibala riro ya kaborom kajong play kipara banget ko ke jing e ka bakraw ta me ki gisngi ki jongi ka bamenta so ba ma ba ong balay bangi muan man shek bleng yong yim dan por ngipon kame kata ka ki jubab ka bangi syam Nyim dan por ban yakit ika kam ka jong play nyim dan por ban wan mar ka jubab ka bangi ai ka long nyim dan por namar ba bangi ni bon ki kam ke bangi ban trai re ai ngo yo play u bangi nya kran ha ka por u play u ba bangi ngi mane u don kerhai ka por bat ki klung ki khna bon kdup yaki bon kerkhu yaki u don ka por bat ki nong krong bat ki beduk ban ye shong ban ye bam ringkat bat ki kan hadu ki sadusi bat ki farasi ki la kran persha ekata u don ka por ban lek visit yo briu bratia lai po prosnem udan kapor ban lek visit ya ka yeng jong Jairus bar ka yeng jong Mary bar ka Martha ki bra du no yo para ya ka khon jong ki udan kapor ban lek visit ha ka yeng jong Zacchaeus ban udan kapor ban ya kendu bat kumju ru wat yo nong gatra utau diu play ubadan kerhai kapor Utau diu play ubang ya kran negeri kapor udan kerhai kapor rela na manging yong bangim don por banwat ika kman ka jong play ni mane ya utau play ni len ya uta ubadan kerhai kapor udan kapor ong ka gospel Markus kalanong ka maningkong kad khot ka balai pusan shwa bakan mi ka sngi ulan lech ka jaka ka bakenja bat hangta ula tuai utau diu play ubang ya tu bakan ka champion Utau diu play na kabenta jonga bat jongi utau diu play ubamanga bat mangi ukhot yanga bat yangi ya ka jing pentemai sashi sen pat bat ka ktin ka jong play ka chiki ka baningkong ka jong pol shakinong korin kalanong ka Khadwei kat khot ka baningkong ong upol tolong pi unong pertho bot ujonga kombangaru ujong ukres kata kanong ka jingkwa jong play kata kanong ka jingkwa jong trai jongi ban thau thmai ya ka jing em jongi ngin haban bot ya ki din jat ki jong utrai ngin haban bot kumbau Jesu kumbau Jesu ya kumbau Jesu le ha ka jing em ka jong ka ba ka ktin ka jong play ka ya thu yangi Kashiti ka baningkong ka jong Paul Kashiti ka baningkong ka jong Petros kalanong ka baar katkot ka baar puway ka ong yakin ikintien namar siya kanikan lakot yapi namaru kresru ulasya na kabenta jongi da ka ba ino ya ka rukom jongi kanang bangini obot hakita kisin jam ki jongo o ka kitien ka jong play Ino ia kato ka jing sngau jongi ukrestu layap na kabenta jongi bat na ka presyang ban buot ikitu ki denjat bat kito ki denjat ka bangin buot long pertho buot baik kumaka di ban long mapi ki batrai lingka shane haba pilek hagitu ki lingka haba pilek hagitu ki penthor ka ma pila ban yoi ia ki denjat jongnor jono ki balayat ni buot thik ikitu ki denjat teng ki tam teng ki duna lada don ki jaka ki bakti yang ki bayat ka kali ni abut ikitu ki din jong ka tayar ka balayat haswa kanang bangin nembakla ka Bible haba ka khot yang abat yangi ka Bible haba ka khot yangi bangin long thik kum ki jong ukres kata ka long ngin hapan kertiang din teng baki din jat ki jong Jesu ki ya biang sbiak nem bat ki din jat ki jonga yo kala pai syakadiang yo kala pai syakamon yo kala tam syakmat yo kala duna syadien reka bau play ka kitien jong play ka baki denjat ki jong kres hangta in yo ban bot ki laingut kis khat argut ki sanran ki jong Jesu ki bau la chien bat habau khot yaki om tang bau khot bon bot yaki hanre uda ai ke example uda ai ka jing hikai bat ka bau da kwa ka bon sin ka ba ka kitien nong wai kalau do as I do rather than do as I say why ke example yaki khat argut ki sanran bat na pedeng jongki ka rit ka jing kempat la ban snau thu don wai na pedeng jongki wat la ula jiet khat argut ula jiet kerpang don wai na pedeng jongki ubala de no ya u don wai na pedeng jongki ubala len no you but don't way na bring jonki ubala arta tin no ika jinget ka jongu but kiba sa na din kata kila snow arta tin kila snow ship tin yala ka jong ka jingim but kila bore ru yala di la kala ban long yanga bat yangi o ngila kam bang idong ki senran ki jong Jesu yo don na bring jongi kibala di no yo try da ka jinglong jing im ring kat bat kan ka bertai yo don na bring jongi kibala len no yo Jesu lama ka jinglong jingem
Yo don na preng jong iru ki bala arta tien no. Heka jinga dei jong ibado play. Rinyai ngo baga Bible kaktian ka jong play kaya thu yangi baga sngi Pentecost kini kisanran kibala do jingkerman usanran ubalalan usanran ubala artatin kisanran kibala ritman sim kibala syang haka kamra ka bahaneng banbori yaladi ka Bible ka yathu yangi habalawan uman sim bakhoy haka jingim ka jongki habaw man sim bakhoy urayo jaka haka jingim jongki la thau thmai lapan kala khongpong lut yaga jingim ka kila kelet lut ike baro kibla le kimi nangta daka bor kimi nangta daka jingpan thmai bor ka jong mensim bakhoy haga sngi Pentecost ki para bangai kambiang tang bangin chuhun yalade o play lo jiat ingi banglong ki Kristan ari ka badon kam kalong bangin mat menu ka Pentecost ka jingpan syait bor thmai ya ka jingim ka jonge kata kalong ka badon kam na pedeng ke badon kam tam haka jinyat lenti kajonga bat kajongi palada don ru na preng jongi ki ba ongyem dan por ko try hakin ki por ki bala lek no ko try ngam dan por ya ka jing sheklai ngam dan por ka kam ka jome ngam dan por ka jing dei ka jome ringa ai ngu pat ko play kan ka jan miet kwa ban thau thumai ba mangiru ngin long thik kumbau Jisu long ngenum la le ka bor ka jongi and re train bat scam yangi but o men sim ko on pen shat bor yangi ka penta ka balai ka bangi syam ha ka ni ka jing pen thmai bor kam dei tang ha ka jing dei jongi bat oblai kam dei tang bangi la ban buat ban im thik kumbau Jisu em and re ka jing pen thmai ru ka pen kan mau yangi ka ei ka jing dei ka jongi ba ka ni ka Bible kani galong ka ktian ka jong play phila ban khot ya ka bagari ka Bible phila ban khot bagalong ka ktian ka jong play phila ban khot bagari ka kitab ka bakhoi phila ban khot ya ka bagari ka kot ba phila ban khot ya ka bagari ka testament phila ban khot ya ka bagari ka kitab ka barimbat ka bathmai ngila ban khot ka kanur ka ka kerteng ka bangingi don handrai ka ka jinga dei jingi bat ublay bat ka ka treat lane ka bangi ai ka Bible ka dei tang ka badon kam tam ka jingem ka jonga bat ka jonge la don na pleng jonga bat jongi ki badon ka ni ka Jingiaseng ki bawan ji ka ni ka Jingiaseng ka jan miet ki bong pastor menen mencisngi kadang da puli arlong lai lenong aingo yublay la don ki bong menen kadang da puli lai saulenong aingo yublay nreyo don na pleng jongi ka ni ka jan miet ka bagi ong ala slam ngam kan MAWSHUT menong apli di ka Bible yo don na pleng jongi ki ba ong kumta yo don na preng jongi ki bong ngam kan MAWSHUT menong apuli khaddo ikani ka Bible mensyam tayo mensyam banai mensyam snam ngam kan MAWSHUT ka ktin ka jong play ka khot yangi ha kini ka janmiet bat kata kalau penthamai ya ka jingi dei jingi bat ublay compare ka no teliki kopi ka bangi don haki yang kisam jongi compare ka no ka kerteng ka bangi don yo bakani ka Bible ka kelalong tang ka jing bukai ka jing pen itanat haki yang kisam ka jongi kalaban long haki almari jong ki yeng ke jong he kalong tangkum ka trofi ka bangi kan mau ya ka tangka por bangi nyat ipen pukoi yaw pompom kalaban long tang ka journal ka magazine bat kum ju ru kalaban long tang kum ka souvenir ka bangi bu haki almari haki miet haki jaka shongka haki jaka thia ka jong he klem da kan MAWSHUT ban puli ka kisla ki badon haki ni ka Bible ki long kumbalong lem ki way pat ki kot hagani ka perthai ndrei kita ki ba puli ka ni ka Bible kita ki ba puson ya ka kita ki ba duryap ya ka kita ki ba wat ya ka ki snow tu ya ka bor jong ka ktin ka jong play ki snow tu ya ka jing crow jong ka ktin ka jong play ki snow tu ya ka jing kordor jong ka ktin ka jong play dei hadin ba kila puli dei hadin ba kila puson dei hadin ba kila snap ru ya ka ktin ka jong play ki para benget habo blay ai ngi kan ka Bible dan santali ki ai ba blay kwa nangi kan ki bengai ka baningkong kalong ban puli testa ya ka bar kalong ban iet ya ka balai kalong ban burom ya kan ki tien jong play ka basaw kalong ban ko ngu ya ki jing tho ki badan kan ki tien ki jong play bat ka basan kalong ban im kat kum ka tien ki jong play
Larai kini kisan tali ki quality ki badai ka jingkot ka ktien jong blai larang impat shimla pule ka ktien ka jong blai balarang impat shimla e ka ktien ka jong blai larang impat shimla buram ka ktien jong blai larang impat shimla kongu ya ki jing tho ki baran ka ktien jong blai balarang impat shimla im katkum ka jing hikai na ka ktien ka jong blai hakere ka janmiet ka khot yanga bat yangi bangin pintamai sa hisien pat ya ka jing dei jong shimat bat ka Bible ka don ka jing ong ka ba ong kum ne. The Bible will keep us away from sin and sin will keep us away from the Bible. Ka Bible ka pania klat yang ni ka pop bat ka pop ru ka pania klat yang ni ka Bible la dau priu ngangai la ka priu ngangai ki ba im testa ban puli ka ktien jong blai ki ba minat top men met men sngi ban puli ka ktien ka jong blai ka pop kam yo jaga ka jing im jong ki namar ba ka Bible haba ki kran ka ka yit khmi ka ba krokti ya ki pop jong ki priu ka ba krokti ya ka jing bom hop jong ki priu ka ba krokti ya ka jing bom man ka jong ki priu rela ki priu ka stang ban chngai ka jing puli ka ktien ka jong blai ka wei ka blati kana ka long baka pop kalastang bansinsyar ka jing im ka jong aingo yo blai ha ka kitab Ezekiel kabangi Diyos ng tanat baha hagi Jingiaseng Ribaibal kabangi Diyos ng tanat baha hagi Jingiaseng kum kini ban puli ban penskaw ban yalap ban yathu khana bat hagata ka kitab Ezekiel kalanong kabalay punyo nagadkhot ka basaw kabaga ktien ka jong blai ka ongkum ni ulong pat hanga tu yathu lupa halor kini kishing bat tu ong hagi api kishing ka bator khong tu snow yaga ktien utrai ong ka Bible ong ka ktien ka jong blai Ezekiel mshim ong ko try me pa yanga bangan yalap akiri ki breu ki bamdon shu ka skor me pa yalap yanga akiri ki breu ki balai satang ka jing turkhong me pa yanga akiri ka me ban yalap akiri ka jaka ka balong tang kalum jing tep me pa yalap yanga akiri ka jaka ka bamdon jing im shu Ezekiel shim kali kumta wano yo ba kita ki shing ong ka ktien ka jong play kilong ki bala turkhong bat ki bala slim ba ka jing turkhong bat ki bala sakmaru kumju raitang ka wei ka bau Ezekiel ule daga jing snowrip daga jing penkongo ika man ka jong blai uyeng ha daga jaka marwe banya lap ika ktin ka jong blai banya tho ika jing penem ka jong blai hakishing ki bamdon shu ka skor ban snow hakishing ki bamdon shu ka donut ban it baragishing ki bamdon shu ka jingmot ban perkat uyalap daga jingat but ka Bible ka ong social kai ban perkat Babo Ezekiel uyalap hagita kishing kibab dan shu kishkor hagita kishing kibam dan shu kajinghem ong kaktin ka jong blai kishing kibla turkhong kila yosno kila plyang ya kaktin ka jong blai bat kila wan ya ka jing pnem bat sashisin hagita ka jaka ki para banget ni kibadon kishkor ngila yosno ya ka jingiaseng lap lapun sien ngila yosno ya ka jing kran sermon lapun sien Ngelayas ngau ya Jingiaseng Ribaibal lapun sien. Ngelayas ngau ya grand subject lapun sien. Kabakat no. Kajing kelut jeng iskor ke jonge. Kat adu bangiman banwan. Shawblay. Banyo ya kajing pentemai. Kawai na nong ruai siya man siem. Kabaw Diyos ngo tanat eban ruai. Bada habang ruai rup ya kajing ruai. Bad kata kajing ruai kaba shispa lai popra. Baro abang yarwai ya kene jing ruai ngirwai rikat bat ka jing khabrip khmat haki khmat ke jongi bat kata ka jing ruai kalong banwat ya ka ktien jong me atrai ya rap yanga habanda shem yu jisu unang penem ubabha ong nong ruai sheman sim ngirwai da ka jing khabrip khmat ngirwai da ka jing sngorhem man sim banwat ya ka ktien jong me ong uni unang tho e ka jing ruai ya rap si trai nga habanga puli ka ktien jong me tat hadu banganda itu nganda tip bangana ya shem ya jisu unang penem ujong kata kanong ka bor juga ktien ka jong play Balara ka ktien ka jong blay ka don siya ngi bat mangi siya sepngi. Agad ka jan met ka don kam ya ka jing tau tumay. Bangin wan sa hisien pat. Ban mi nang ni da ka jing kut jing bot. Baka Bible ka bangala syubuk laslam. Hagi yang kisem. Ngan puli. Bat stang ya ka jing tau tumay na ka.
Nang ta kaktiin kabang shamru ya jing thau thumai kam de kaktiin ka jong blai re ka jing thau thumai ru ka dei ha ka jing duai ka jong ka history jong ka balang naduk revival khat khandai spa san khat khandai spa an riu kabang sham Nadu hadu kisnam ke belalek no juga revival juga snam arajan riu sheneng kiri kisnam juga jing duai shuai ke tuka por ki briu ki dem tep ban duai ki briu ki yam shakmat joblay kidan ki long kbe kidan ki long kpa kidan ki khon samla ki badam hakmat joblay ban duai hak bakum ke tuka por try pen em try thau thumai but ki ummat ke jongki ki ba ki penjau hak yeng ki sam ki ummat ke jongki ka ba ki penjau hak yeng ka ba kentang ke jonglay kadai ka ummat jong ke jing ai ti Kali ka umat jong ka jing pai kerpang show blay baru blay the ye ka revival kisnam ki yan kisnam arjan riu arjan nyau nganget ki balang hasor lihan yung kedong kebajan na aja hapo ki Kjp Synod Sepngi ki jongi hagi tu kisnam revival kiran ki khon samla ki long kmi ki long kpa ki wan shakmat jong ka jaka ka bakentang ki yam ki duai show blay ka jing duai ka bane ka baslam ha ki jing sait ka jong ki ringkat bat ki umat hagi khmat jong ki ringkat bat ka jing dem ban ai tilot ki duai ka yang ka sam ki duai ki kimi ki pa ki duai ki khon ki kti ki duai ka balang ki duai ki nong sharai ki duai ke imlang ka sala baru bulai upriang ya ke jing duai jongki uyoi ka donut jongki uyoi ka umat jongki uyoi ka jing khot karpat ka jongki bat haba ki wan hagani ka jaka ba kentang ban duai ban ya tho ban pentip show bulai ki mi nang ni da ka jingai baru bulai ule ki kam ki ba pala ka basngu pala menta ka long la raslam ru sam minute bat ka taru dan kentin shu bat ka jing duai jongi kela long tang ki rutin Kelam da keren ye kapor bam berkapor dia. Katu kajing shaman sim kelas tang bantuk no. Katu kajing keren jong ibat ubulai kelas tang ban betai no. Katu kajing yat nanti ke jong ibat ubulai kelas tang ban betai no. Bara kata kajing duai jong hi kalapan betai lagi kalapan betai kenong sngap kendiat kentien mdan ai show kendiat minute mdan ai show msngau nang show banduai mdan kentien reu dong ruai sam hakasam kaba propusan kat khot kaban riu kong men om pen empat yala ki jong ki breu jong me bakin yo lekmen hame kata kalong kajing duai jong u try pen empat yala ki jong ki breu try pen empat ya kajing dei jingi lambat me try pen empat yak yangi hakmat jong me yem hak berthai ke badon ke network mak chikin ki jaka nga gadon ka wika sel ka bamdan ke network ila manong bang yelek ekin ke berthai ni shania teli ke network ke bamot ke jinyak phone la hajat lane haj ngai ke network ke bing shania lama ke cell phone lama ke mobile phone ki jongi bal hangtang ye kran la ka ba khendiat la ka ba bun la ka ba don kam ka bam don kam ro teling shania ke network bat ke network ka ba ken jaman sim ka jingi ba oplay kalas tang ban kot ke network ka jonga ba oplay ke network ka jongi lemba ka ktin jong oplay lemba ka jing duai jongi kalas tang ban kot ndan tower ndan network shu wala ka taru ngem da salia ngem da gnyu kor haba kumno ka jing im ka jongi bala da ke network ka jongi ba oplay kalas tang ban ja kalas tang ban kot oplay kot engi ka jam miet ban pentemai ban yara dia bat kumjuk ru ke bakat du ka bangi syam ka dik tier ka jong blay ya ka jing pentemai dor pat ya ka jing im ka jong ik bagalong bangin long kisaki ki jong Jesus Christ kai ka purpose jong jing long Kristan ka jong kai ka purpose ki khat angut ki sanran ki babut yo Jesus kai ka jing tmu ka jong jing tmu ka jong ki kalong tang ban yalap yo jisu bat ban ya thu ya kata ka jing penem ka pamaki kilamat ka ktien ka jong blai ka ya thu yangi bahadin bau jisu ulayap habara sa nar pna yu latep yu kini ki khat arngut lembat ki wei pat ki nong but hab deng jo ka jing do jing kermen hab deng jong lo o badum hab deng jong ka jing ya nanti ka jong ki kai ka badang sa nang ne kalawei ka badum kiski ki badum ki jing ya nanti ki badum ngela shania hau ne khon jong blai ngela shania hau trai jisu nrai menta ula lek no hab deng jong ka ta ka jing do jing kermen kila de ban phore ban bore yala di nakani ka perthai yo makiru kimat hakaju ka jing rekam kut tang kata kara promise ka jong jisu kalong up
ya ka jing pentamai bor ka jong ublay ka kitab ki kam ki apostol kalanong ka baningkong ka khot ka pra ka ong yakin tien Henry pinyo diang ya ka bor antalawan umen simbako api mapinong kinong playa nga ha Jerusalem ha Judea baro as Samaria pada hadu ka bakot do jangan ni ka pertai ki Kristan lani ki sanran ki bala du jingkerman ki bala don ka kim khat jong ka jingyam Henry ka sngipan taga sabala thau thmai ka jingyam ka jong ki habala pen ko bor thmai ya ki habala pen yo ya ki ya ka jingyam ka bathmai ya ka mission ka bathmai ya ka purpose ka bathmai jong ka jingyam jong ki nangta ki mi banai yalap yo Jesus da ka jing shlor ki yang banyalap yo Jesus obama ki kila ya sham obama ki kila ya kendo obama ki kila nget obama ki kila buat obama ki kila persyang ban pertho buat bat ka Bible ka ya tho ini kat adu lai hajar ki man sim ki bakodon kila kala Lada ka sinat ka jongi baro ngilong ki bala dap tau mensim bakuy bat ngin mi nang ni banyalap ye ki wei ka wei ka bau mensim bakuy ule aga jing im jongi kalong balarang ila yo diang shisha ye ka jing thau thumai ka jong mensim bakuy ka shentur ka jongi kanam set kop banam yathu ei yau jisu yau bauta uba mangi ngelangai yau ta uba mangi ngelapdiang Nyayo yo blay habang ilay banbu ya ki mission field kiling khatray ki mission ki jaka yalap ni pa ki Bible man ki missionary but ki babon ki nong tray shatai sharithor and rega jingalap ka bakir ki tama ki kisni ki bamanta kadai habeng jongi ki Kristan ki pampat syo ya ka jing benem but ki pampat yo ya ka jing tau tumai ka jong man simako kapabel kaya tu yang uji supa yang lagi jong kisenran hadin bakala yo ega jing pentamai bor kata kalong yalap ega gospel deka sedang na Jerusalem na Judea na Samaria kat hadu kabakut no jong ni ka pertai ong kaktin ka jong oblai ala da mangi ki bawan sya ka ni ka Jingiaseng Ribaibal Kaba Khadwei jong ka Kjp Synod Sepngi ka iet ka jong hakani ka BALANG PRESBYTERIAN MAWSHUT hang ni ngimi nang ni ban ong baka yeng ka jonga kadika mission field ban mi nang ne ban ong ka office ka jonga kadika mission field ban mi nang ne kumalong hagas nam arjar nreu arjar nyo ki school kadika mission field bangin yalap lara mi nang ne kiling kha kadika mission field bangin yalap lara mi nang ne ban like ki jakatrai ki lanti ki singkir kadika mission field bangila ban yalap ki plek ding jong ka Ribaibal kin train sai sin par katakan ka mission field ana ka jaga yalap kamdai shatai sharithor ka bangilaban ong kalong ka badai laring yakran ni don't come ombaro pat ki balak ban late shatai ombaro ki balak ban late sharithor ban yalong Bible man da ka buram soba map abang ong kata nreng ngila ban long ki missionary ngila ban long ki Bible worker ki Bible man da ka sedang halaying namar mentang ni don hakene ka Jingiaseng Ribaibal Kaba Khadwei Jong ka Synod ka iet ka jongi ni don hakene ka BALANG PRESBYTERIAN MAWSHUT pai shaki yang kisam pinsyam bai pa ibam juan Jingiaseng shula bun snem pinsyam bai mei ibam juan Jingiaseng shula bun snem pinsyam ki khon ki bam juan Jingiaseng shula bun snem pinsyam ki ba iet ki ba thon jong pi ki bam juan Jingiaseng shu la bun snem ki khon jong ka BALANG ki nong sharai jong ka BALANG ngio i ki ba bun ki long ying long sam ki ba ki khon jong ka BALANG ki la sakma na ka ying ka jong oblai atu kata kam te ka mission field kam ta ka te kam te ki jing khai kiling khai lap ka ba utrai khot yang i tanggawei ka ba jisu khot yang a bat yang i hakani ka janmiet ka long pentamai ya ka jinga dei jingi bat oblai ngi aingo ba ki brio ka Ribaibal ka snem arjan ri ki shat da ka jingkman ki ruai da ka jingkman ki duai da ka jingkman bat kam kot tang kata ki plek ding ki jong ki sapriang kaleng karilum khasi bat jantia bat baru kumchu ublai ka ba kwa ka long tang yang a bat yang i kei kabangi ni don ki para banget ni don hakani ka Jingiaseng Ribaibal nado bangi mi menen na ki yeng ki sam na la ka jong ki BALANG ki district ki presbytery
ke ai ke jing kmet nanti ke jong pi haba pi wan sha ke Jingiaseng Ribaibal ngangai barok ni don la ke jong ke jing kmet nanti oh ni nyala Jingiaseng Ribaibal Jong Synod Kaba Khadwei kaban long ha ka balang PRESBYTERIAN MAWSHUT ni don shibon ki jing kmet nanti hala ke jong ka jing snow ka jong ni wan hang neru ringkat bat ke expectation sha ka ni ka Jingiaseng Ribaibal ritang ka wei ka long ke ai bat ka bo play u kmet nanti nangi ka ba don kam ka dikata kam da don kam ka jing kmet nanti ka jongi ka ai ka bangi kmet nanti ka ban mi na ka Jingiaseng Ribaibal handrai ka ba don kam ka long ka ai ka bo play u kmet nanti nangau bayeng ka ai ka bo play u kmet nanti na ka nangi baro ki ba don na ka por dan lai dali ka ai ka bo play u kmet nanti ka ba ningkong na ka Jingiaseng Ribaibal u play u kmet nanti bangin yo I yala di shimet kata ka ko ba don kam tang kata agaktian nong way ni juang seeing ourselves as God sees us lane ban yo I yala de kumbau blay u yo I yangi kata kalong kabadon kam tam hagajing im jongi nong roi sam ka shi spa lai pokandai ka khot ka bar pulai bat ka bar pusau wong ye kini kin tien to yet yanga blay bat to tip ye ka do no jonga to tenjo yanga bat to tip ye ka jingmot jonga bat to khmi langa don ha ka lenti u bamman yalam yanga ha ka lenti bam jukot kata kalong ka jing duai jong sim debet u bala examen bo sha bo blay un examen you u sha u blay un yo I you umla ban yo I dala di yela ki jong ki pop wong ko try le x-ray yanga ko try le ultrasound yanga ko try le CT scan yanga ko try le MRI yanga don ka jing pang ka bakin jaman sim hapo jonga but try pen I ya kita ki jing tolot ke jonga kenang bangan klan pat lanang don hakalanti ubamman ongus iem debet ya lampat yanga hakalanti ka bapam cukut ka jonga ki para bangit ka balang PRESBYTERIAN ka dan ikawai ni ki agenda ka bangi ju I bani perkhat bat teng ka jorong bani perkhat bat kata kalong ka audit report kini gidon bani yo I kat no ka roy ka kam jong try kat no ka hiar kat no ka san kat no ka bit ka biang ka kam ko jong blay barok system ka don ka audit report but kidon ki audit ki auditor ki ba ai ki audit note ki jong ki ngem dei ban klat ba shi sing ka sngi blay un select spiritual audit yang hi kan no pi roy ha ka chim ba kan jaman sim kan no pi roy ha ka ching dei bar nginam klat ba blay jongi uri chief auditor uban sa audit ya ka jing im jongi uban sa audit ya ka jing le jongi uban sa audit ya ka rukom im ka jongi uban sa audit ya ka jing dei jongi lembat u tau de blay u jonga ba jongi but ha kan ka Jingiaseng Ribaibal Kaba Khadwei ai ha bangi don ka chan mian tang ban ongko try ya rapsi bangalaban yo I ya di kumlong along kabaar kalong ba blay kwa yang I kalong bangin yo I yala ki jong ki pop ki jong kata kadai kapagaktin ka jong blay kapan kan mau yanga bat yang I bangin di ban yo I yala ki jong ki pop ka Bible kapan kan mau yang I haka kitab jong Jeremiah ka ba blay wong ngan map iki pop jong ki ngan map iki ringkang ki jong ki bat ngan om ken mau show yaki kata ka promise ka jong blay kata ka kular ka jong blay nakabanta jonga bapop nakabanta jongi ki bapop laringi kwa ika jing thau thumai kabadon kam kalong ka pop kabadana po jongi ngasko borom ba kidon kinoy alam ki pastor ki balong ki pa ki jonga ki don shadien jonga ngapai ki dalendet bat ngakren bala da jia banga ai kublay ki bat ka kmat ngam shimpai shakaliang ga baki kidon ki babon na pring jonga jong pi kin ong uba arsap upai lakakti shakaway kat baka kmat upai shakaway pat kaliang ushu kublay arsap bat usule manle kata ka kentien ka pinsyam ka jing shakri blay ka jongi bat ublay lara ka pop kadang don hapo jongi kan ma
Lada mangabat mangi kapop kadang don hapo jong abat jongi. Kan mau ka Bible ka yathu ingi bagay ka jing palandat ka jongi. Now play ka jing syakri ka jongi. Utray jongi Jesus Christ upan kan mau yi kini kintian haga gospel Matthias kalau nang bakatsan ka kapapa. Wong yi kini kintian kini ki priu ki wan hajan jongatan kirmiang sintur ki jongki. Bat ki borom yang tang daga sintur ka baka donut ka jongki. Ka jengai no nanga ang ka Bible. Ay begini ka jan miet ka bangiwan ka baningkong ka blay habang iwan shisha hajan jong blay ka way ka blay jong iule na marulong blay ubakot blay ubajanay un kdokti ya ki pop ke jongi un kdokti ya ki jing bamhok jongi un kdokti ya ki jing bamman ke jongi tat hadu ka klip man ka bangi pendam miret yala dia kejat ka ding pana ka jong chisu bal banang ko try to ma ki pop jongi ka pertai ka bangi Ila banjir kerteng sibun ke kerteng la kalau ke jing lek bawon ke jing bisni ke jing pihun ke jing arsap ke jing kuak bor ke jing kuak spa ke jing kuak long nang yalam ke jing lek ki wei pat ke jing sniu baro ka bang yo i gini ke sni bamta kila kenrei kila q step per kila multiply kat baki sni ki por ke nangwan ni jer ye kita ke jing sniu baro nrei how blade don tang ka ke kerteng bar kata ke kerteng kalau ka pop bat de ke ka pop play ichli bat de ye ke ka pop bro Kapau try haki kentin kiba solung tam haga gospel Markus kala naga bakhatsan kad khot ka balai pusau ka baong Eloi lama sabaqtani ablay jonga balay ba me no yanga ublay habo pek yalau jong ukon haga bakum kadika por umyo isu ika jing khot umyo isu ika jing janai ndrei uyo i ka pop jonga ubayeng haga ni ka por uyo i ka pop jongi ka brastien Alor ka ting puna ka jong Jesus Christ. Bat kata kalong kapor jong ka jing tau tumai. Ya ka jing day pan. Jong nga unong pop. Baru play. Ubalong long penim bat kabalay ka bang syam. Ka jingwan ka jong isya ka ni ka Jingiaseng Ribaibal Kaba kam kalong to pen kentang pat. Yala de. Kambiang tang bangin yo i yala de. Kambiang tamu boleh map iki pop jongi ndre don kamban tuai try penkentang pat sajisian yangi shame kajai penriu Israel haga kita ngap Nehemia kalau nak pra kad kaban riu kala penkentang pat iladi bat kaktin ke jong boleh ko angkum ni bat Israel la kerku yau try bat ublay bakraw wat upay baro ulong amen dakabara ila kakti dakabadam ila kakli bat ki mani utray hakmat juga kendo kadai kapor kabaki penkentang pat sajisian yaladi kadai kapor kabaki penkentang yaladi kumbaki long shawblay bat habakila penkentang ublay upendon kami ki baki long ki nasar ki barat pa ki jotray ala damangingi wan ru akani kapor Manang ko try kajing penkentang ya kajing aingo ka bangila ai. Andai tu penkentang pat yangi. Tau tu mai pat yangi. Pangin mi nang ne balik pai sila ki jong ki balang sila ki jong ki district ki presbytery. Ngen ra ika pelek ding. Bat ngen yo i. Ya kajing tau tu mai ka jong play. Ka basdang ningkong nanga. Ka basdang ya ki yang kesam. Ya ka balang ya ki imlang kesalang. Bari ka rin. Bat ka jat ben reo blame kerku. Lamba kani ka jing aslong nakaktian ka baim ka jong play na ka benta ka buram ka jong amen Kani ka pon min yo sneu iki jing timna paning kong na kaleng jong kasnat bat naka balang La syai ka punyo tarik 26 Oktober arya Rustau ha ka por nyo si teng nyo Jingiaseng Ribaibal bat banyalam Jingiaseng dai Reverend BS Dhar ha ka por si po beji nyo Jingiaseng Ribaibal banyalam de ka balang nong klau PRESBYTERY si po si teng ka Jingiaseng pa banyalam Jingiaseng de mertor ban puli bat dwai Reverend Wan Bok nong plang Inyo balum ke jaingu bat kepor balum jaingu ke don lightly ke kawayar ke belang thlong ke belang kerang bat ke belang pariong hadi ke tang sayo ya nongkren derban el nong road kini kelong program nam tale syai nyo biji bat sipo biji kini kelong ki jing benar leng ke balang
kini kilong ki jing berbeda nak lang kabalang ka baningkong ka Jingiaseng Ribaibal Kaba ka por spuji ba por spuji kan long ha kini kepada ni room ka baar nak lang kabalang ni lapan kre ya ka presel but ngin pelong ha building jong ka MAWSHUT government lower primary school Nang ta ka counseling center kan long yang tia po madan balong Jingiaseng Ribaibal. Kebesau la kerpat ya ki kun samla jong ka balang pung senyang nang ta mau belei bat mau maram ki ba laai choir bat Jesus samla balang pung senyang ba ai jing roi Ribaibal kin subhaban syong sa hi cika pipidan ka balang kelapan krek ya ki gieng nak wanta ba phin lei ban rung ban yo ki jingba kebesan la kerpat ya baro ki dekat ba ki delegates ki bawan Jingiaseng la Simon step bahwa pi wan rai kali mi buah ne pelau ba pinnum penmi isu yaki kenang ba kanum wan ra jing yaki volunteers ki badai ban penyai kali ba kanum don kanu ka jing blok kali ha ki surok yang kisnang hulish bu Yala yo sngo yaka kubor ke ktin ka jong boleh hana lor ni ka subject ya bai raben pi patah wala pen sngo pedeng jongi lain kalku ni ka kubor ngalong ka bor man ka shan ban pi klat thamai ya ke jimut mat khat jing mi khun ke jong boleh lai sibun store lain larang kat no karshan bor e pi long sekri bamento hi jong kanan bau jubnan kam ye pi na ka por sikapor Kom tu ngila po sik benta ka bangin penwai no ang jing sekri ni po de ha ju po nga ai kublei ya baro ki wala simanta bat ngi han jing sekri nadu ki kun samla ka ban biang pelelam nya jing ruai di Bible sikenteng keteng keta shwa nang ta ki kun samla ba ai jing ruai ko ya nong ya lam ka jing pli wa dwai nong dwai pin ketang jengu bat sekri jong trai wa ai ka kubor yang kajing lap wani kajing kreh law ni ka subject ai kublai pi baro pat kumjuru ya pilang ki para bangai bi tolong ki dekat ki delicate ki bala yo ni simantang jing sekri bo sisngi oh le se ya baro ki bala ban yo sngo ban do ban tang rengkat ban ngi ani jing sekri ki bang yo ban pendep ni kemit tu de ka jing sup rengkat ni pilang baro ngia penwai no ni jing sekri ka jing yo play ni ka por Ngin jirai ba laispa and rip kandai laispa and rip kandai bahadin jong kenika jingruai sakarpat ye executive secretary jongi i reben ati syang dia isap like daga jing kupen wai bor pa pelaga trei haga jing im jonga nadu bau jisu rung hanga yo jing suk sisya habaslam nglawat nadu bau jisu rung hanga Nadu bau jistu rung hanga, nadu bau jistu rung hanga. Dap jing ben sisya kaban sim janga, nadu bau jistu rung hanga. Kum tu borot kit khat bakaras dilwai, balai spa rip kenda. Borba pla ka trei ha ka jing im jonga nadu buji surong hanga nga yo jing suk shisha habas lang nga lawan nadu buji surong hanga nadu buji surong hanga nadu buji surong hanga ngadam jing men shisha haka men sim jonga nadu buji surong hanga jingker men ba ya
Shemda Shisha Nadu Buji Surong Hanga Don O Ban Ka Dong Ya Kalenti Jonga Nadu Buji Surong Hanga Nadu Buji Surong Hanga Nadu Buji Surong Hanga Ngadam Jing Ben Shisha Haka Men Sim Jonga Nadu Buji Surong Hanga Ngan Sa Yo Ban Chong Ne Haka Riba Pernai Nadu Buji Surong Hanga Hang Tangan Yo Lek Men Junom Bat La Utrai Nadu Buji Surong Hanga Nadu Buji Surong Hanga Nadu Buji Surong Hanga Ngadam Jing Ben Shisha Haka Men Sim Jonga Nadu Buji Surong Hanga Minewai Terai tu pelajangi dak kijing kerku kibakan sai tam ki jomai Terai ru bakijing ai ki jom Yesus Kristus bu terai Kijing ba ke bapala ke bana bom jukut ke jom boleh bokpa Lamro bat kijing slok ke batiang ke bajan bat ke bajana ke jom musim baku Tu kini lai kulong wei boleh kini syongsa lembat kini ke kubur ke janmit Doran karu lembat ni lembat ki khun ki jomaya kelang satlak jo kana perthai ki bangu ki ba mane ki ba syakriya me naru mentap sabom ju kodro amen